Kajingero kalong shaw blay hagni gisngi pan ga ngek scam bo blay la kurku ing ilang baro ta shibon ki jingkirku pasasisian pat ni ayo yu blay na gagni gisngi ke batmai ka bangila ya ka ban ring ban penher ban siam pan yai pan yang pan tre ban kta pan kham tam e pan yo snob yang sasisian ya ka jingbam bakin jaman siam ka blong ka ktien ka jong blay ti hagni ka por ka bamenta in leben pusan na ka ktien ka jong blay ban in ya pulie na ka shithi ka ba arch kinong korint ka lanong ka ba sao ka khot ka ba nyo ka kintien ka ba ong henring yi don ka ni ka jingkynshew ha ki khyndew ba ka jing khra tam e ka ta ka bor kan long na blay bat ong na ngi ka ktien ka jong blay ka ong shapang ka jingkynshew ha ki khyndew ka igni ka jingkynshew ka ni ka jingkynshew ka yeng na ka benta ka jingpuson ka buram ka jong blay ka bor ka jong blay ka jing start ka ba mayan ka jong blay pat ka jing khra ka jong blay pat ka ikani ka khyndew kani ka yeng na ka benta ka met ka jonga pat jong pi ke ma bo blay la thao ikani ka met ka jongi na ka khyndew pat namar ba ka la thao na ka domet hagwe ka ski kan hapan li pai pat shaka domet ong ka ktien ka jong blay tiga ni ka khyndew kamlong ka badon buram hadu kata ka khyndew kalong ka batang shipor ka met kalong ka batang shipor pat namar ba kalong tang shipor kamlong ka ba kordor hadu kata pat kani ka met ka don ni ka jingtlot ka bible ka ong bo blay kan mau yo breu ulong batlot baru baduna marulong ka khyndew ti haga jinglong jong kani ka met ilong ki bri ka batlot bat ki baduna ha ki babon ki liang ti henring ki snowo pat yo blay bo blay la jet ya kani ka met ka jonga pat jong pi banlong ka jaka haga ba kani ka jingkynshew ka ba kordor e ka jingkynshew ka ba khra e ka jong blay on yo ya ka ban bu haga ni ka belong ka met ka jonga pat jong pi ka ktien ka jong blay ka pen kan mau ni da ka ba ong hantu pimtep ba ka met ka jongi ka long ka ying shong ka jong man sim ba khoi ka ni ka domet wala ka long tang ka khyndew ka klalong ka ba kerpang namar ka ni ka jingkynshew ka ba kordor pat ka ba khra e ka ba nau blay ka don hagri ka met ukiu khra la thao khnang yo ukiu khra na ka benta ban bu ya ka aka hapo kidan ki kiu khra bala pendap da kom kidan ki kiu khra bala pendap da ka siar ka rupa kidan ki kiu khra bala pendap da ka spa ba da shibon ki aka ka jingkali hagri ka si kalong la ka met ka ji kalong kum ukiu khra hatu ka ta ka jingkynshew ka ba kordor ka ba khra e ka jong blay ka yo jakare la ka ni ka jingkynshew ka ba khra ka ba kordor ka yo jaka hagri ka met ka jongi in la ye ka ban pen pau da shisha ka buram ka jong blay hagni ka purthai baru blay la jet ini bangin ra ye ka jingshai ka jong bangin ra ye ka buram ka jong henry kini ki baro kamde na ka benta jongi kamde na ka benta ka nam ka jongi kamde na ka benta ka buram ka jongi ka daybet na ka benta ka buram ka jong uhi ubala ai kini ki baro nama day tang blay bari hok banyo ye ka jingmani bat ka buram tadina ta ka daw ri ka ski ka benta ka ktien ka jong blay hagri ka benta ka penkit mau ba ngilong ki kiu khra ki badon pat ki jingkynshew ba ka jing khra tam e ka bor ka jong blay kanom long nangi ka bamot ba ka ba khra ka badon buram ka ba wanra buram yo blay ka ba itnat ka ba ra
ia ka buram ka jong ble kata kamle na ngi hi ka dei ka jing tre ko pla ka jong ble ha ka jing ka chungi ka to ble ka skiun ai boring ia ka ba wala rangi long tang ukhiu khando kan rengin ai lat pat ba ka ni ka jingken show ka ba kodor ka ba khra ka nyo bandap ha ka jing ka chungi kanang ba ka buram ka jong ble ka nyo ban pau shishu ling ba jungi ti to ble ka jing sok un lorin kat ba ngi wei pi wei ka ski ka ba thamai par hoi ba num klet ru u bleu ie te pi kum ba pilong amen